samla puli jong St. Anthony's Higher Secondary School Shillong ki ba pass bha ha ka science but commerce stream kila pan paw ka jing snok man ka ba kraw hadin ba kila yo ban wan shakmat ha ka result HSSLC bala pan bana da ka Meghalaya Board of School Education mata ka singi phara tarik ujamang haba yo ne kran ba kila pathai khubor nagalyang kite ki samla kila pan paw ka jing sngongu eu blei ba de kinong hikai ba de lengba ka jing hikai jong ki ba ki sala ban khet ye uso jo ka jing job bat yaki kmiki khpa ki ba kershan borba met ban man sim ban ai man sim yaki itu ilade ka kerteng jumpi nga ngadi I amike makna but ngadi na ka St. Anthony's Higher Secondary School but nga one haka third position haka HSSLC science stream haka SNEM arhaja apisa. Okay te fila ban yo thule se kajing pangkre jumpi haka ne ka exam dai hato ka kajing yo jumpi ka kum ka result kalong ka punhun ne ampi Nga tenga hun palat hi ka ikha ubli ba ayanga mo ka ngasno long naduka por hi jang ka jing prepare ero di ubli hi ubam ju no anga u dan dekat bat nga bat kanir mas thok ka ika ba long minta ka sni ka ika ba utrai ayanga ka debit nam ta ka buram ka jang ubli hi namara klemma u sangem long era namla ban ni nganum la ban dan hang ni mga dan minta lam da kam dina ka daw jang ubli hi okay file se fila on share kindia kumno ko por bhi pakre ilade ne ka exam la de pe ka no ganta se pi pangkre ka exam ha ke por long school kumno fi shim ya ko por but kumno fi manage ya ka timing jumpi ban kre ka bat ki activities how news nem ubal alek udi namar ba hakapor class 11 tenga shu ong lupa ya barong shu maham lupa class 11 science hi ong kan long kom ka jam te kadi ka ban app ha te long ban lab ha class 11 ngaru apor bang apoi class 11 ngam klem lab ha era ki exam e te long dala apoi class 12 pat long pihak ban yai sha te long lada fidan sha ka jeng temu ban mo ban pursue ya ka studies haka ya ka career ka jong fiha any science subject long pihak ban long yai sha te ka class 11 namar ka tu ka long kom ka por jong ka jing sha test te dala apoi class 12 pat ki la kham long jai te kapor kala khambun kapor e te komtahi na do basdang jong snem long pihak ban dan ya ka mindset ka bala long determined te long determined ba pen lebet ban ai be ka bahatam te long ka kata ba kamut ba num dan posho ba ti paralog e banum yo paralog e sho ndai ngile si paralog ngia enjoy ba e te long kam tang ba ong ba haban kra ko long kamut bam dan posho te nga ji alam jing ra ho po jing seng kataru kadeka kabangas tanat dan le mo kawai kabangan ong ta kadebet bu sayo blaming kong te op lia kapode nga man kasngi te long at least for kat badang langdang sedang kom tu snem e pila long determine kom tu ong long bu bet te kapor na kabenta ban krakot ban pulekot e long pihak ban bu te kapor long hemla te ban shu ong ban shu kwa ban poi sajrong tang ba hem ai jing trish tom in la dia te long kre kom taman man kasni kre at least arkantane kom takat ba pi opor e namar kom ta hingi balik science e kabun kam sa ka tuition e ong te long ka tuition ru na kabenta ka jonga ki no hikai tuition e ki la le si tom sa na kabenta long ban poi yang hang ningas tu long dam de ka jing rap jang ki ro anam la re ban poi hang ni te kom ta hi man la kasni arkanta e kom tu te dala le bhabe ki exam po school e what jushim sting e kano subject what jushim sting te dala poi pat ki por bala jan ka exam final e kum tu kala di December na ka benta jungi ong December January e kam de sho ka por ban enjoy te long kam long sho kum ka por bangi dang khana te long bangi nang ya enjoy sa long ka Christmas e long kum ta hingi le jing sting e tam long de te ban shu long man shu sa mo ka tu ka mindset ban shu long shu ya khawai sa te ong se ki khna ki ban yakon beng ya ka exam next year ka message ka jonga kalong ba what you can ba pilong mo ba phimla re IT shaning kong hoblay sha ba phin crack da duai ba un yarap ipi ban so thu ti yai tre shitam 3 minute but what ong ba ki wiki jaj ban re kam stan re ngi ru ki jaj ban phasni de hi ban yale ban compete ba ki we hi khna
Dia kata kalau message jangan but ru ba habangi ong ban lebha academically ngide ru ban ngide ban ong bitang academic ngide ban enjoy ru namar ka jing im kan long ka ba boring klem ki kum ngide ban let ka ki parlok teng teng kum tu ngide ban ong tang shukre kot bit bro sisnem ngam da don kita ki ma ki bang jule ni nga tang shupet film e kum tu ngam da dan hobby don you can Okay. Thank you. bila ko na mari yang ada nak school sinantis na sa pokok se and yang ada nak morin kini Okay, Fio, piwan position bakat no. Ka position bakat no. ngawan na ka position basan Okay, to kumno ka jing so jung phi le sa ka jing prepare jung phi ga exam ba ka ni result ka ba Fio to ka penhun na ni fi. on ning kong ete na ayu ni namar ba ula adam rin kat ban ni mana do ba dang jong ka jing pin kre ula ai kan met ka kya ban na ban tho bai ka exam ngai ni mi pa kila dan kan di kinong hikai ru ki bala ya de mo kat ka ba kila ban hikai ni ya i nong pin hikai tuition jang aru isa ban sim nga ai ngui i namar ba ilong dedicated bha shi sim bi hikai bin ndu ka min sim ga jong i di banyo ita kerdan ka basan ngala snukun ni namar kat ka jing pin kre ka jong ngala de kat ka bana di ngala hun hi kata Okay, te le sa ka ika thong jung phi nam ni shikmat par ka ik ba pin continue ya study jung phi. Pak ban lit ya ka line medical dengan sa shim she's nam gam ban lit coaching Okay. dan sa dia pat next year ya kan exam Te kumno ka jing le se ha ka par ka ik subject ka ba phi so ba ka kham e la ne ka ik subject ka ba phi so tna. ka subject ka ba kam yang ada ka maths kam di ba ka ka hindi di ba ngam ju practice ya ka maths di dalam for exam asyam jenjang nama la bun palan di ka exam ka subject ka ba kam ka ba ngasong tenat ka physics wala da ka ru hindi da puli pat song tenat Te ye kane ka subject ka ba ka mat se fi ong ba phi kam so e kumno ka le se phi yo ka no percentage but kumno fi la ban kre bhai ka ne pat. Tinggal yo ka message nga ko lang ban gini balik kasi ko ikiparo hindi ba pwede ang kaya ko po ya ba siya na ulo na ulo ay kajing job may hindi ko lang ino ay niya ba nila ang shipam even kami ni lang ban kung ta kaya ko ay kajing staging ko yung week pa in some high school week 8 may kaya ni kung jero ng dalu jing kadman kaya ng do hotel long teng nila tambah dan lebih karena dia dah kadang nak long teng dan kong itu kami dalam Okay, ha par bi phi prepare ya ka exam dai phi so kumno le se ka e ka dan em ka jing e la ne ka problem dan em teng ka par phi so kum ba fin quit no le se. oh kita di kol mga semua ke apa ni ngam semua mga mla na so ni long so do jing kan man tin berbagi pelat ni sing la bon pelat amba long krek bek pat long kat bala hi long shule bek teh ladan ladadi bangam la bentar bentar na shu long ale bek kat bala ken kadang ngam la gitu bangam la long shu krek tu mangala long hai ila pan anang kum bangam khop Se meno ba an se mi phi ha ko ban Kani ko hi ngam long beli ni ko mari arap yang ke ba aku bikin ni pas baju pa isi arap yang ngam ke bon teng ngai duduk mesin bagi om itu duduk mesin mon long nek long dekat ki ba ok di social media di jangan dulu di bahian di bahasan tu kalau long jom mai kai tentang di jo mesin tu pos ko pon bang nek pa nama yo itu cuma ke Nani 70% ada piyok be kataong kamu utrai usiam sang bahate ke ba phile kamu phila trai hok sisa kanya ke ba kabor ka ba utrai la ai phi hindai nada pat ro shule jaitu kom tu te long kata te long phi haban khe hi uso jang jing jaitu hindai ki badan ya ka jingla man poi top 10 ru ka ba palat la phila man le kata pun poi be ya ka wei ru bangan ong ka de ba what do you think ya kan ka subject ru kidan ki ba ong balik science kamu dia ka khasi ke english e kimju ai attention cik mau kamu kimju crash sendan ki ia banyak khasi english Hindi na kamta jang apa masong komen hando kata-kata bang ayo highest ya ka khasi mo ha ka state kade ka way ka ika bang smolong sarong ti long ba u try ula yarap hindi long kajing le ka joki no kai ero namar nga de nga it hati ka khasi ya ka yuki bon ha gi ba chu ong ba
kata ba khasi ka ka ba khasi ka ba kumta khasi ka ba kumta ndai nakabenta ka jonga te ka khasi ka la ya rap ha nga ban le ha ka exam ro ban he ka percentage ro bonsin ha kini school exams e kam tam ni ka de ka khasi ka ba si kan tio phate ka percentage the long what you shim sting but what you kumta mau ka ktien la ding di ban kan tio bete the long what you shim sting ya kan subject every subject is important